ngalai ilang baka statement makaliang ka management baki ong ba shen ba on sakhat ya ka EOI nani ka expression of interest ya kinugi company nakabenta ka joint venture tingas ngo ba kani ka jingle nakaliang jong ka management kalaban long ka badai ni kalaban long ka bomday andre ha ka jing snow ka jonga kumbaga la keren na du basdang kadai ban yo ya ka full 100% consent jong ki stakeholder bakini ki stakeholder ka mau mulu ilaka bat kahima sora yasi kajing perkat yung ka sarkar kalong ka ba babatam dari kajing snow jong pat bapat kalong da kumwe kajing snow jong babun balang kajing snow jong ki stakeholder kalong da kumwe bakata kajing snow jong ki babun balang hi kalong bakidang kwa baka sarkar kan beteng ya ka jing trekam ya ka MCCL kung mga laong baka MCCL kamday ka plan ka barim kamday ka project ka barim kamday ka project ka bathamay tinga snow baka ka jing jong ka sarkar ban peniyat ya kini ka project ka bathamay kabalathut lengba ka jing bom shimkia jong ka management hakini ki kandiat senam ki baladap bat kabalawan ra pat menta ka jing ya kinong tre to ya kabanta ya kini kabanta nganom keren ya issue ngan issue ha ka jing start jong ki stakeholder bat nrei na ka jing snow ka jong ahi ngayeng halo ka nong rim baga government kadang dei ban petri kami ka company Raymenta ka banga nakaliang ka jonga nga srukhia ba ki nongtre kilahap ban mi syamadan ban syatngan nakabenta ka tulok ka jongki iladu ya ka tulok ka jongki mentala hasan banai ban ngamtip sumudur kai ka ba laja ke jing im haki ying ki sem ki jongki nalo bala lung shop daga ni ka khlam hakum gani ka po dengan snow ba lengba jongpi kilat pasai kubur hagan ka po ngayeng lang kumunomi khmat mga sungtu mga don ni ka jingkit klit nagabanta ki pai ba nyong kathan kamtam nagabanta ki nong tre ngayeng lang bat ki halo kanika jingaki ke jongki bat ban kentu ya ka sarkar kat ba kata ka jing perhat yang ka sarkar kandang sim da ki por da ki snem nakwa ba ka sarkar mentakan perhat kloy no shwa ya ki nong tre lakum no ban ai no ka relief na ka banta jongki Nrei lem kumta kalapoy ha ka kim khat ki kalapoy ha jing ka tinata ka daw nga kentu ya ka sarkar bat nga dang up mentaba ya ka jingwan phai jong chief minister batang siwan phai chief minister ngan sai kendu personal batu nrei nga dang phai ya ni ka kubor ka jing kentu na kaliang ka jonga sya ka management bat sya ka department ke finance department pakin slow bahaban pelait no mardo ya ketulak ke basa ke jongki nong tre nang bakin yo ban siwi ki ram ki jongki nang bakin yo ban penbiang ka bam ka di na ka benta ki jing sen ngadon rengkat bat ki ya ka ban aimen sim bat ki bat ngan yayang ban dawa na ka benta ka hok ka jongki
Praise God.